Oj pralok idon kam yu blay ka jingem ka jungi la dei lupa ka jingi e jung blay bat ka kam phla ka bakrau bangi tangla an ring mat sem ha ka jingem ka jungi te tungina dam an mane yu ha ini ipor ba khniat da ka bangin puson ha ka ne ka jing duai ablay trai kan rat ka song ho ka kerteng jong me bangin dam bat mane na maria la ujong ukon membenut ban sha yu bon yap kum kinong tu kinong lute kidakat kibalek kam sneu harukom be syabun syak syok syak sempat pat syak bentheu pat banten rong ye usha jrong udeng kum ye usanyernong on yap tharong kum kirunar ki badai hok ban syak penchitom mela ka jingle jungki hi rei ubakrau tam uhiar na beneng tang banlong langknya ban sat pop ye khun benreu te koblei ko pa omdon jiknya shu da uwei pat an sat eki pop jongi uba kham krau baniu ne ujing kenya ubadei ukhun jong mei hi ngapadiang menta ya kasnam jong u bakan sat phar ya kamansem ka jonga bakan sat phar ya kalong renyang ka jonga bakan khoj no na ka pop ka sang pat na ka jingpang baro ki badon ka mer ka phar ka jonga akwa bandon ka jinget kum kata ka kenthei ka balakta eki jan kop ki jong ukhun jong mei bat ka balakoj na ka jingpang mi islam ka balakhat arsnam akwa bandon ka jinget kum uta urang ba shispa batang shu kum mame kaman sem jonga kan khoj phar bat ki jingpang jonga kin koj no ha ka kerteng jong unong pandem upadei u Jesu Kris balawan long breu badu bala shong sa bangi bayai long ka wei badu kupa lembot uman sem khoj bedei tang wei hi ublei junom la junom amen